khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. I Heprit iba dang 12 snem ka rta, ïa iba la tip kyrteng kum i Arlene Ïawphniaw, i la ïoh ban pynshongshit ïa ki paidbah kiba wan sha ka Winter Tales kaba la long mynta ka sngi ka 12 tarik u Nohprah 2024 ha Nanpolok, Shillong. Ine i Heprit i la rwai ha ka kynhun tem ïa kaba la ai kyrteng Na U Bnai, kaban sa dap 2 snem ha u bnai Rymphang 2025. Ban tip kham bniah, u nongthoh khubor u la ïoh ban ïakren bad i Heprit Arlene bad u manager jong ka kynhun tem, u Bah Damang Lyngdoh Tron, hadien ba ki la dep ban ai ïa ka jingrwai jong ki. Ïohsngew ka jingrwai ba sur ba pang ba mynne phi rwai hangne ha Nanpolok. Phi ïathuh lem ïa ka kyrteng jong phi, katno snem phi don mynta? Ka kyrteng jong nga ka dei Arlene Ïawphniaw, bad nga la don 12 snem ka rta. Phi shong sah eh? Nga shong sah ha Mawlai. Ka sur jong phi ka pang bha, phi ïoh eh kane ka sur, naduh mynno phi sdang ban rwai? Naduh mynno phi sdang ban rwai? Nga sdang ban rwai 4 snem. Katno? 4 snem. 4 snem. Haei phi sdang ban rwai ne? Ha Ïingmane. Ha Ïingmane. Ani sa bang ha ka sur jong phi. Te mano ba hikai rwai ïa phi haduh ba phin ïoh ban rwai lang bad kane ka ban tem lang bad no, phi tem bad no, phi rwai bad no mynta? I Mei Duh bad i Mei Mei. Kane ka kynhun jong phi kyrteng kumno? Na U Bnai. Na U Bnai. Phi don em ka jingsulerai ne jingshooting ma phi rwai ha khmat jong paidbah mynne? Ngam don mo. Phi leit skul ha ïing? Nga leit skul ha Synod Higher Secondary School. Klas ïa? Klas 6. Kumno te ka por kumno? Phi lah ban khreh kot eh? Nga lah. Mynta kut exam em? Phi ong shong klas ïa? Shong klas 6. Klas 6 mo. Te bok ba phin nang leh bha rwai. To phi ïakynduh kumno bad ine i nongtem U Bnai? Hano kam phi ïakynduh? Phi kynmaw? Ani. Kynmaw mo. To. Te khublei shibun ïa ka por jong phi, dang pyndonkam bha ïa ka sap jong phi. Ngin sa kynduh pat ha kiwei ki por. Kum ka kynhun te nga ïohi ïa ine i Arlene lyngba ka YouTube channel ma. Ba i shait rwai lyngba ki competitions kumto, ki KSU singing competition kumto. Te nga shait peit na YouTube kan nga ïohi ba i bha palat ka sur ma. Ka sur kaba long phylla pat te, ka sur ba i rwai. Te nga shu ïoh contact, nga shu ïoh contact ïa i lyngba jong i paralok jong nga, ba sah lang sha Mawtawar hi. Te nga sa pan i phone number jong i kmie kan. Te nga sa ïoh ïa ka ban contact i, te ngin sa ïa form ïa kane ka kynhun pat. Oh, ka mut phi shu dei paralok. Ba ine, ïa ine, dei bahaïing na. Ngam dei bahaïing, dei tang ba long nga shu ïohi i lyngba ka YouTube channel, shu rwai mynshuwa. Ha kine ki KSU sing competition kumto. Te nga, u don u paralok jong nga, uba ïa pule lang bad nga mynshuwa. Te u sah sha Mawtawar kan. Te u ong u ithuh bha ïa i, u shu pyntem kumto ki sing competition kumto. Te nga sa pan contact number jong i kmie kan. Te nga sa ïoh contact i kmie, te nga sa khot ïa i ban ïa rwai lang ha ka kynhun ka jong nga. Phi thaw ïa kane ka kynhun U Bnai naduh snem katno? Ngi la jan kynthih 2 snem mynta. 2 snem mynta. Phi long kum? Nga dei u manager jong ka bank, pynïaid ka kynhun. Ka kyrteng jong phi? Ka kyrteng jong nga dei Mister Damang Phylla Lyngdoh Tron. Phi baroh phi sah beit ha Mawlai Mawtawar? Em, ngi ba sah ni kylleng kylleng, nga sah sha Umlyngka. Ni sah sha Mawtawar, te ki don kiba na Mawryngkneng, te ki don na Mairang, te ki don ba sah ha Mawlai Mali, te ki don ba sah ha Golf Link. Te ba sah Umjaiur, te kylleng kylleng ki, te kylleng kylleng. Kano ka sur jong ine i Heprit, balei phi shim te sur jong ine i Heprit? Pat rwai khmat mynne, ha khmat jong paidbah. Balei phim rwai lang kiba la heh, la kaei ka daw phi shim? Namar ba ngi kham rwai lang ba ngi, namar balei ka sap kyrpang jong i ka long kaba kyrpang bha je, kaba U Blei u la ai ïa i mo, ka dei ka sap kaba kyrpang bha. Te ngi kwah ïa ka ban kyntiew ïa i, ïa ka ban, mo, ïa ka sap kaba i don, te ngi kwah ïa ka ban pynpaw ïa ka sap kaba i don, namar ka sur kaba don i ka long phylla bha te. Ban rwai kine ki jingrwai tynrai jong ka Khasi long ka ïahap bha kan. Ka dang ki, ki don ki jingrwai kiba ngi ïa rwai lang. ïap ïap tu ngi shu pat. Tang ba haba ïadei bad baroh ki jingrwai te i rwai beit ine. Sa ba i kloi ïa ka ban kem, i kloi ïa ka ban ha por practice, i kloi te ïa ka ban kem, ïa ka ban shim ha por practice ïa ka ban rwai te. Jingrwai ba phi shna hi ne, ne jingrwai jong ki jingrwai kiba ngi shna hi suda hi. Ki jingrwai kiba ngi rwai, ki jingrwai ngi shna hi suda. Tang katu ka jingrwai por tamasa, katu ba ngi rwai te ka dei ka jong i Bah Desmond Son, ngi shu pan na i katu por tamasa. Te nangta te ki jingrwai baroh ngi shu rwai ngi ba ka shad pynang pynang. Katu ka dei jong i Bah Rana Kharkongor. Katno tylli jingrwai baroh jong phi ba phi la ïoh ban practice ki jingrwai man ka sngi? Kiba ngi thaw, ki jingrwai baroh kiba ngi thaw te ki la bun la. Hapoh 20 tylli eh ki la don thaw kiba ngi thaw. Ka don long ngam tip katno ka total, tang ba la kata la hapoh jong 20 te ki la don hi. Kane ba phi shim bynta ka dei tang sien ba nyngkong mynta phi shim bynta? Ka ha ka Winter Tales ngi la shim bynta ar sien. Mynshem snem bad mynta. Te ki don ki rynsan kiba la leit kum ka Monolith Festival, ka Cherry Blossom ngi ïa open ïa ka main stage. Te ki don kine ki Trials Festival ruh la ar sien mynta ngi ïa ban perform. Te ki la bun ha. Katno ngut ïa baroh ka group jong phi? Ngi don phra ngut baroh. Tang ba teng teng ngi da kumne ngi tem tu jura ngi donkam nongtem violin ruh. Te ngi shu khot ngi nongtem violin u Lian. Ngi shu khot i ruh ba in perform ma ngi ba in tem ngi ki jura ma. Namar ka sutnat te ba la at lang bad ka violin ruh kham long belung ma. Te ngi shu at lang ki flute ki don ngi shu at tang ba ki shong ki jait ki jait shows kan. Ong bar ba phi ong phi sah lajong lajong. Phi practice pat ha eh? Ngi ïa practice hangne hapoh Polo. Oh, Polo hi. Hapoh golf link hapoh Mawpun. Man ka sngi hi. Man ka sngi ngi shu practice. Lada don shows kan. Ini man ka sngi. Hybrid ruh i wan lang. Ini i shu wan la wan tuition. Namar i mynstep i skul shuwa. Te la wan skul i tuition. Te haduh 7 baje ïa wan tuition. Te mut na tuition i wan direct sha practice. Te lada dep haduh 10 baje, 10 shiteng teng teng la miet. Sa pynmih jingrwai YouTube eh? Don jingrwai la pynmih ïa YouTube channel ïa teng na u bnai. Ïa pynmih tang kawei hi Kyndit Bynriew. Te ka don sa ka roi lang ngin sa pynmih ïa kine ki bnai ki wan. Balei phi ai kyrteng na u bnai? Na u bnai, ngi ai kyrteng na u bnai. Ka dei na ka Japanese folktale. Kaba ngi ai, ka wan na kane ka Japanese folktale, wa. Shaphang uta u nongleit ud siej, ka khana pyrshah. Shaphang u nongleit ud siej, ba katba u dang leit thoh siej te u lap ita i khyllung kan. Ita i khyllung pat ba wan u bnai kan. Ka dei ka bnai kan. Te ngi shim ïa kata ka khana namar balei ba ngi don ine i Arlene. Iba dang khyllung ha, mo. I dang 12 snem ka rta, por ba i sdang rwai bad ngi lei i dang 10 snem. 10 snem. Te ka dang ngi dang kyrpang ha te, ha kane ka kynhun ka jong ngi.